te khublai ye pi we baro ki balawan ban pej ban sngap ningko ngapan map na ka banta ka jing bom la junga bangan bu de ka video andrei subhawan yesha ban sngap tang ya kisur kran ki junga namar banta ngamdon kamera ngamdon mobile ru tang ban ringdur de ka ba perlong nga bangan wan hang ni ane bangan pensyai khendiat halor jong kani ka jingong I pastor bantei hato ujisu wan man sengniam tong ini ngap lang hakani ka video jong I pastor bantei bon ki brio ki sngoso bakla gini ke wei bagatagong ba ki mudur be ba ujisu aba wan sin si perthai wan ban sengniam kwa no ifi gini ka sni ka mamanta ujisu aba wan sin si perthai u klam wan ban seng ye kaniam bon ki brio ki ong ba ka jinget kristan gede kaniam Lada kadai ka niam am kamdan siya per nagi weipat ki jat niam ha gane ka perthai. Tadai ta haba pi snow to ya gane ka jing shang angat baga jim ka jong piru kan kala. Ni bon sien bangi snow to be baga jing long kristan kadai ka niam tadai ta ka long bitik kumbaga long kumbagi wei ki long kumbaga perthai ka long utau banget aga ta ka niam ru long sa kum ta hi kum jo. Tadai ta kwa ban pni fina ka khien ka jong blai ya ka ba ngin pensi syah gani ka sngi ka pamentan re shwai ka ta kwa banai khublai shwai pi te mantangin ya sutu shwak ka jingmot habangi ong niam ka niam ka dei ka ba ngimla ban wanra ya ka wei ka jingmot lane one definition hakti no wei ka niam ka yar ka jingmot larangi ong niam khasi ngi thau ya ka jingle niam le rukom u khasi ka jing knya jing kriam jong u daki kendon lane dakaba but kendon kadai kaniam undu udon la kajong kaniam korkom muslim udon la kajong kaniam korkom nang tahabangi ong kristan ngiong kabalang kristan ngimjul kam ong niam kristan ngiong kabalang kristan ngiong pidei nak kenhun balang ayu tang kata ngidei bandon ngidei benang berpenyapher hapdeng kaniam bat kabalang haba ka ka don sijaka kata ka kadai ka kabalang anong biang haba ka ka don sijaka kata ka kadai ka kabalang ka kam jula ban saprat Henry kala pantut enda kala patno sah ka wei katnat berkata katnat kayo la ka jong ka kerteng tenakan ne ka daw kala ban ya per tangha ki kerteng Henry kami nakaju katerlong te tungine pejbiang kene ka video entah iwe baro aga kerteng ka bathiang tam ka bodon bortam ka jong try no pen em jingi Jesus Christ ban nganget ba leng ba kene ka jika kene ka sngi nganget ba kan kedat no ya kata ka jing sung thu bakla jong ki babon banong ba ka jing long kristan ka de ka jinget niam la ne ka de ka niam kristan kwa banong ifi utrai kulam ongkum ta ban kwa puli gani kapor rangi puli gani kapor ngi laban shem no yanis gani galanong ba shipo gani ga dekat bi shipo ka ongkum ni unong tu umwan reitang baunyo tu baunyo penya bat baunyo penjat de ngalawan hang ni jisu ong ngalawan bakin yo ka jingim bakin yo kerhairu ya ka pamut ujisu habawan de buwan ban sengniam henreu lawan ban ai ka jingim ujisu umwan ban sengniam rei wan ban ai ka jingim ot ka ba ong I pastor kadai tang bangi de besothu ba ujisu uwan bat ubu bat ino hangi yakaniam korkom omdei useng rei ubu bat ino hangi yakaniam korkom yakata ka jinglet niam ka baula ai ki apostol hakamit shua ka jing sha shitom bat jing sha yab jung halor ding phna bat ya kata ikot ka jing bam khawai pakhadu ka jing bam khawai pakhadu ka dei ka jing pendap jung jisu ya kan niam karukom bam khawai paskha jung kiju namar ujisu wan kan niam ju ule abut pendap ya ka bala hikai pateng la pateng nadu kapor ka jing sha ring rau jong ki Israel hari Egypt te mentak nang bangin wara ya kajing pensisa ngin pule nang kitab Exodus bangin syashkor bah kan long ka pule ka ba kamjrong khandet kan yathu ya ka story jong kata ka jingbam khawai paskha jong kiju jong ki pa Israel ta kapor
ka kitab Exodus kal nong ka bakat ar dikhat ewe terter utrai ulakren u Moses padu aron hari Egypt ne ubnai un salong na ka banta jong phi wasdang yakiwe bat ki benai un salong ubnai ubaningkong jong kasnem na ka banta jong phi Kia tho ha upa Israel baro ba ha kasngi ka ba shipau jong ne ubnai uwep uwei urang ba unshim uwei ukhun lang brot na ka banta la ka ying uwei ukhun lang brot man ka khamat ying lada kano ka ying kan khndiat breu kat uwei ukhun lang brot te uta urang ba un yaso lang bat upralok uba marjan ying ban biang breu kat no uwei ula ban bam pin kenya uta ukhun lang brot Ukon lang brot jong pi udei ban long ubatlem u shenrang ubala shisnam karta pila ban shim ya u na kilang brot negi blang pinri ya u hadu kasngi ka bakhat sau jong une ubnai tat enda barok lang kipat Israel kin ya penyap ya kiblang janmet nang ta kin shim kin diat kasnam bat kin kelan ya ka ha ki ding shaukat baro arliang bat hakli jingkhang jongki yeng kiba bam yaki kin bam yakado ha kata kamit shu sang bat ukpu klem thiat bat ujhur thang kin ya bam yaka tang khndiat ro wat bam em ne shat bat ka Henry shu sang ya ka kli ya ki kjat bat ya ki snir pimdei ban pensa ai hadu men step ya ka basa hadu men step pin thang no pin bam ya ka hakane karukom bat upan po haka singkai ki juti haki kjat bat uding du hala ka kti pidei ban bam kirki ya ka long ka pas kha ju utrai hakata kamit ngan yat leng ba ka ri Egypt bat ngan sho yap ya ukhon ningkong barok hari Egypt ujong ubreu pat ujong umrat yaki blai Egypt baro ngan satian bishar na ba ngalong utrai kasnam hakiyeng ba pishong kadlong kadak na kabenta jong pi haba ngayu i ya kasnam ngan yat laj na pi but en wan hier kano ka jing pen shitom ban penjot ya pi haba ngasho ya kari Egypt kane kasngi kanlong kasngi jikan mau na ka banta jong pi pat pi dei ban rakhe ya ka kum kan niam karukom hautrai pateng la pateng pi dei ban rakhe ya ka kum ka hukum ka ba shi junom dengan puletang katne filasutu ba ublei uloong pi dei ban rakhe ya ka kum kan niam karukom hautrai pateng la pateng dei ban rakhe yaka kum ka hukum ka ba shijunom jisuru ula pendap ban rakhe yaka ula rakhe yaka kum kan yam kerkom daka ba ule kumju udah panpo haka singkai ban saj yaki kejar jong ki apostol ba udah penjanai yaka paskha utrai haba ula ai ukpu klam thiat haki sanran uong toshim bat tobam kane kalong kamet jonga Ushem saya ka kuri ula aingu yo blai ula ayaki uong todi nakane mapi baro namar kane kalong kasnam jonga kasnam jong ka jutang ya ka ba en pen play naka benta ki babun mandup map ya ki pop naga gospel katkum umat hius kal nong ka bar pun reu ka dikhot ka bar pun reu hadu ar pra kadai kane ken ko para banget ha u Jesu Kris u Jesu uwan ban penjanai u ai dala ka jong ka met bangin bam dala ka jong ka snam bangin de pada ka snam jong u lata balashon shap hangi bangin lat na ka jingyap kumbalo ong i pastor bantai mene ba uwan ban penjo yangi ka jingim te de kanekin ba ulata dala ka snam balashon shap hangi bangin lat na ka jingyap ulak lalong penban mo uta ulang kenya uta ukon lang brot baken saitam uta ukon lang brot uba klem tok bria uba klem pop klem sang usyak kenya ba mangi ngin yo ban bam paskha takamet berkasnam jungu dai hang ne u Jesu u ai ya kaniam karukom bathamai namar uong kane ka khuri ka long ka jutang bathamai ha kasnam junga nag gospel kum Lukas kal nong ka ba ar ka dikhot ka ba ar phau ni dei bas ngo thu
haba uong jutang batamai kamut kajingnya te kajingnya dei. Uda airu haki apostol da kaba uong tole yakni man kan mau yanga. Ka gospel kerkom na ulukas kal nong kaba ar kan khot kaba kat kandai. Ti pidei ban sngutu ba haka balang kaba dei kamet ukres ngidon yakan niam kerukom. Bat yakan ne ka le niam le rukom dei tang kiling do kibala ban le. Kiling do ki dei kibala hier pateng na ki apostol. Rewat klet ngidei kabalang kamet ukres. Badai ujisu ubala ai hangi yakan niam kerukom batamai. Bandup satno ya kapop jongi da kamet badakas nam jongu hakador ke Eucharis. Kendiat sepang ke Eucharis mata pimpat sutu ke Eucharis ne pimpat jutip ke Eucharis. Ke Eucharis kadai kamet berkas nam jongu Jisu. Kebangila berperiang hakamas pekut. Bat kaba lapan kela syakamet berkas nam jung Jisu da kilang dok hakamas pekut. Bangila berkhot ru hakamas pekut kata kabam kawai paskha. Baladangi bam ya kamet jung utrai. Ide ban long kibreu ki pekut. Ide ban long kibreu ki balapan kra. Ide ban long kibreu ki ba bat ngej shisha bu Jisu udon hakadur jung kupu. Berkawan ban pensisa ya kata ngiya pet naga siti ke ban kong jong Paulus syaki nong Korin kal nong ka bakat wei ke dikot ka ba arponyau arpokondai namar kata uno uban bam ya une ukupu ne uban de bom hok ya ka khuri jong utrai unlong ubakit pop na ka banta ka met bat kasnam jong utrai ai ba ubreu un khmi yet yala de shua bat kumta un bam na uta ukpu bat unde nakakuri na ba uta ubabam klem da ito yakamet utrai ubam bat ude yakajing peram yalade tingla soto nakane kasiti jong Paulus bahabangi bam yaka Eucharis lane yakata kamet berkasnam jong Jisu ide ban long kita kibreu kipala penkra kibreu kibala peyit shuai lade laki long kibabet na am ban bam yakamet berkasnam jong Jisu Kris bat yakitu kibom syam langit hakamet berkasnam jong Jisu ru kimla ban pediang namar kinsa long kibakit pop na kabanta kamet jong berkasnam jong Jisu bat sakawei gidei ban sngutu jong ka jinglong khun lang brod jong Jisu gidei ban sngutu ba balai ublai uplat im ya kita ki khun Israel kata kapor namar kita dakasnam jong khun lang brod taro Jisu ula play dala ka jong kasnam bat ula plat em yangi tang ubadon ya kasnam jong khun lang brot tang ubadon ya kasnam jong Jisu kin salat em kata ken ka ba Jisu ong lawan ba pindubyo ka jing em bat Jisu ula ai ka ne ka jing em lengba ka ne ka jutang ka bathamai kata ka jutang ka bathamai ka ba mu uyate bat ka balang badda ka ne ka jutang ka bathamai Jisu upendamno ya ka pop jong Adam udai ukpa banikong jongi ukpa balawan ra ya ka jingyap ha ka pop ha ka slapertei te Jisu ulong kum uta Adam ubathamai ula pelatno yangi nakane ka pop ka bala penman pop yangi da Adam ngila ya pa ka pop menno hanrai menta ngila yo e kata ka jingim ka bathamai kata ka jingim ka ba Jisu ula ai hangi lengba kata ka bam khawai paskha tengam da penjrong shu hang de rai ngan penkut no pat ngangej ba plas nguthu ya ta ka jingdon ka niam kerukom ha ka balang ka jungi pat ke kata ka niam kerukom berbalai ngile kata ka niam kerukom namar ban pen kan mau po Jisu ula syayap na ka banta jungi lada ngimpen kan mau da kan ne ka jingle ya kan niam kerukom kata ka jingyap Jisu halor ka dikna kam long kam mentoy yangi kam la ban ai jing im yangi kam wan ra jing mentoy e yangi kam dei ka daw jingyap Jisu halor ka dikna kam don daw yangi lada mangi ngi klam langit ane ngi klam la shim ya kata hangi ba Jisu ula ai hangi ya kan ne ka niam kerukom ada ngi ong ba Jisu Umboong i pastor bantai Jisu seng ya kaniam
uklem la seng ya kaniam rai ubo ya kaniam partang kade ngan penkut no kuble shibun ya pi kuble shibun ya barok kibala shaskor baha ya kani ka jingkran jungana do bastang hadu mentah ngangam dei uta ubreu wala tebet akaban ai jingkran dei tang uru pajba ubreu ubadang em hakabla jakpo ubreu uba ngam pada bet baha ka jingim jongaru tangba ngadon ka jing sotu nga supen sai lang supen shat lang e ka banga sotu apiru tangkine ikten ki ba khandiat en yaro yo Jesus Christ junam la junom amen.